Ya, itu yang kedua. Arishawan, and I got top 1 in commerce stream. Pinaan ba tayo kami office mo ni kasi wanjo piba. Atop no? I feel really happy. I actually didn't expect this more at first. I thought my exam didn't really go that well, but then hopefully it did. It's all because of my teachers, my friends who supported me, and my family who supported me emotionally, physically. So a big thank you to them. Pinaan ba tayo dito kami ka? I've seen many reporters asking this, but that depends on the student actually. Like some student will have to study more hours there, like because they have like different talent. Some students have to study more hours to top to actually top, and some students have to study only less hours to top. So it depends on the student how much the talent. Distraction is like the enemy. Through prayers, competitive exam nasay trong banking exam. Kata kan one crack competitive exam like banking. Dia kumpa pila yo kami ka pila long top ni ya no ko apa naik ni. Ako apply Kublai first Kublai, and then my school. Thank you so much. I'm really grateful to them and my teachers, my family, my friends. Paroy. You just do your best. Feel out. You can. You will, and you have to. That's it. Love you, Really? Thank you so much. Thank you. Dr. Gajing Sukuman Babakramo, the Nakong Eng Blay Mova, Lubaga, Jing Yarab Jing, Don Kajang Salat Point the Tonga. Kapa arka yacha ba ila trishitom shisha ta isa boy du nek ka thong bi ila mang ba ka bala jing ai blay ka school te bagi khamtam kin hai ka bagi la ai ka jing hikai iba salat ka boy kan ka thong kin. Yeah, have a seat. Have a seat. Come. Keep it for some time. And have a seat. Come, mate, come. Army care markna, but nga dena ka school St. Anthony's High Secondary School, but nga one ka third position ka ka HSL SSLC Science 2024. Amar wa Kabut. ka secret. Okay, ka secret. Tanga tharai ka ba what works for me will not work for everyone. Te nga tharai long ngia long la ka jong te karukom kot nga tharai nganda ai bet mangai pi karukom kot pi bot bet tik patik ko makre manga te yo pempoi long long ka song ha pi sia kan long what works for you pi kre kom ta kan long pi hapat bantrish tom kata te ka bam la lai hire te ka baning kong te na ka benta ka jong ka de ban bu sayo blening kong kamla reka kot kan namla ban sim ya ka jaka ka baning kong ka jong ble ka jing injonga ki jing kuli ki num sim lanul nuru ya ka jaka ka baning kong ka jong ble ka jing injonga uble ude baning kong ki jing kuli ki sa wan hadi Kana kata sisni school days ka for ba ya long school bet bro sisni kom tu te every day at least 2 hours ar kan thai te dah ki por pat ba kila jan ka exam ka bangi yo ngia shuti mo for the exam ngia nga kre kom tu thai khat la kan ta kat bala chip ho ne kan ta tanga for after class 12 ka de ban as of now ngamut ka dream ka jonga ka de ban pursue be ka physics te ka de ka favorite subject jonga te ngan le minta sisnam ngashim gap ya ngan le ban coaching for JEE the next year ngan sa aya ka JEE exams ka jonga the banang tu mi sampai
Hamba anything ka belong related to physics yang along interested na. Aktif na nga untuk kini ke parlo ya. Views. Nga dan ka Instagram account ngadan ka ngale WhatsApp obviously barok hi ngidan kam hi along ban yakran bat ki brio ban connect bat ki kenas bat ki paralog na po class kumangiru ngi je text be among us ngi share text be kum tu te tambah ka Instagram te nga le kum tu support tambah ya ka bamta tang samle syon patu pala ka po Haka beningkong nga ay mo ublay ba ula darangkat di kajing kurku jo ublay hining kong mo mga ban yo akum ni la ay kamet baka pikya kikni kikpa ki bajudang dekat ba ngaman kapor mga krekat kihiman ki para ru barokhat di nga pau kajing sumo ublay kiya kiya barok ba kurku kajing ubajanga kajing ni barok di tahi ngaru nga tan expect reban wan cha kamat ngar kum tamu kalong ka bae mo ka science lay te shibun hiro ki tamtam minggir ki ta mangi se wan shak mat exam ni tu bro khat te kadang ni ka stress mah bang kira ko ikam tu ni nginam la ne habang sa exam ke tu ni kadang dek kata anxiety tambah kini baru ni no hoble kan kata ni sushan ya hoble ka bu penya no te kabas so tenat kalong ba entah kini kini ngayo ban ya wan langkum ni mah so kenan te entahi kayo first Ki expect naman tawon. nga kami expect han namar ba hapor bangwan shani ru ngas ngo ka bhaga jing puli ngas ngo long wan sa na shisha sar tama nga dan jingai ki kimi ki pa ngas ngo long kenja ba mamar we ngas sa bari hinan te long sodu men sim ru teng teng long ta te long stress bhag ngai kai ru kila pe ki kimi nanti bha tu bangan la ye te ngai le kat bana mo bangan na ban dan kata ka level kebaik nak kami nanti kan te ayo ublay mo lang expect na banyo ako first kunin mga sutu ila di bang telat ke lang ngamla ngadan ka kunta mo di shibun kijing ngamla ini Jemata. ban medical te man tang usna masyu late ban experience kaya kani ay ban tho masi ublay tang ba dang ayo ru ngan late dang ayo ngamot ban coaching shisna na school hi bro kha kinut si ayo kipen biang pa kijing hikar ka clear ban school tuition hi ngashulai ngalai tang sipor hi ngakon le syuk hadian telang pun krai na dia tan ngaso ka bampor mo ta malai ban wanru te kanta ken na ka social media hi te ngashul page na YouTube kan dia tambah Instagram itu ngamle kan syuk na WhatsApp itu sen kinut itu syuk kanta hi Expectation bukan. Sing mo dito mo ban yo kata pi ru long syuk krai ka syulong bai easy way beta ka syulong bai itu ka syulong bai ka syuya ka flow bai kan kon ko pen krai ka class 12 pada keadaan ke expectation itu long entah ki para marjan ki bayi hasam tu ki dan jimpo ki dan expectation te bangan yo kham pas ha mo ka senam ru te long kuntai ke dan ni ke jing pair ngaso kala pair bhai ru mun shwa class 10 ka pair bha class 11 12 ke jing em jang kala pair bha re ngai ngoi ulai pada ba ya ram kan jing em jang kor lamari ti ningkong nga kwa ban ai ngoi ublei bula dan ringkat ban ni baro ka jing im ke jongi klem ka jing pinyat ke jong unginam la ban yoi ke jing im ti ningkong ke buram ka long shu uben namar ladangi pulina ladi kat nu kat nuru re lada umplan ublei nginam la ban yo ti kwa ban ai ngo ningkong ublei ngkwa ban ai nguru ya i meipa bala dan ringkat ki ba ai min sim kimju lada ki pun kamru ki le ladi bet kang bangin yo rekon ti ginong hikai ru ya ibashim tuition yang haru ti barong aku ban aingu iki bat rung ide banan kam ban tresh tom na ladi ngidan kam namar kata kalong kabadan kam tam bangin la ban lep ha ka jing im ngidi ban tresh tom bet man kesni por ba long school tem da yo por ban krek kon hinrei kum tu da yo shti te krek hi nrio pra kan tai ni por long school da tang ar kan tai Expect naman rungless. expect on dari bayor try bashpone tip aku expect that namar bang aklim dale bhama for bayu for exam hinrei aingu ublei bula pinyo hadu ka kerdan kebasan start hinrei de bangim tresh tom ladangi tresh tom mangiru ngim dunahi aki ublei ai ka ju hi jing start ibaro hinrei dan kam tang ka jing tresh tom ban IT lut bechisin bala ong ban le nganu di ban ai bet da kamen sim baro kata hi ba penlong ndei bangi duna ka jing start hinrei ublei lada minat u ai be ka jing start ibaro umju hi ong ban le ya ka medical hi
Specialist tempat perkan dari Dengan mesin itu giban PHP punya kun exam kan gas kajing ay mensim kalong ba nadu basdang jong snem pidi ban krek kot bet man kesni ban long consistent namar ban krek last moment ti pinom la ti kan bha pin krek kindiat man kesni namar hadin pinom panik pinom tieng te kata hi bat ban IT bet hoble ya ki haki jing pin krek ki jong pi bat ban duai ba pin yo komet ko bakot bakya ba pin nak ban tho pai ka exam te kata hi Kajing ay mensiam juga kalong ba ngide bangin reshitam ting haki ik baro lesi nimla mo ban kum kiwei nimla mo ban le bha long nim dala te ban shong ban krek kon bha tambangin ai the best tang bujong ni kan nam pan ai kai kapor kat bangila si kan taru kum tang ban krek kon nimla mo ban expect le baro kai kana bikin shiyo bikin jo namar ba ka shong kum kabon ka jong kiru wo ble ai te kadan kam yang baro bangin krek kon bha bikin jo bangin shani ah uble ki ik baro ta tang kum tahi long uble serap te ka jong ni bangin le ka ik ka de kamon ka jong kan Kawai ka bangan ong nakabenta jong barok ki bapai ong ka de ba kania kam de ka ultimate goal te ka jeng ni kam de ta man supoi mo na kam ta jeng ni ban de be tang ta ban poi top 10 kamut kata kal ade ka e ka ba din so bhai ble e em kam de kam ta te long ka shong ha ka jing la ka jong phi le kat ba phi la be lada ka jing la ka jong phi ka di 80% na ni 70% lada phi yo be ka ta ong kamut utrai u sham so bha te ka ba phi le kamut phi la tri hok shi sha ka ni ka e ka ba ka bor ka ba utrai wala ai ha phi hindre lada pat do shu le jaitu e kom tu te long kata te long phi ha ban khet hi uso jong ka jing jaitu hindre ki badan nya ka jing la ban poi top 10 ru ka bha palat lada phi la ban le kata ban poi be te ka wei ru bangan ong ka de ba what you sim sting ya kanu ka subject ru kidan ki ba ong balik science kamut ya ka khasi ka english e kimju ai attention chuk mo kamut kimju kre chuk sendan ki e binak khasi ba english hendai nam ta jong apa ngas komen hado kata bang ayo highest ya ka khasi mo ha ka state ka de ka wei ka bangas ngolong sarong te long ba u try hu la yarap hendai long ka jing le ka jong kinong kai eru namar nga ade nga it hate ka khasi ya ka yuki bon ha ki ba shi chu oma ba kata ba khasi ka de ka ba khasi ka ba kamta khasi ba kamta hendai na ka benta ka jong ate ka khasi ka la yarap ha nga ban le ha ka exam ru ban he ka percentage ru bon sin ha ki ni school exams e kham tam le ka de ka khasi ka ba shi kan tio ba te ka percentage